Aloi si Shanghai. Ka jingku boleh kali share ki subscribers bat barok ke video setelah page ki video sekarang channel Shanghai. Ka jing dunong ka bakrau naga benta ka Iran. Halor ka jing sya atak jong ka jatma. Kat kum ki report selong kumbashis pa tam gibru ki balaja. Iwe ilayap bat nyau puprangut ki balatia mensau. Halor jong ka jing sya bom jong ka submarine. Kawai pat ka kubur ki atu ban nagaleng jong ka Amerika ru kam tre syu ban yakran ka Amerika ka ong baladir ka por ban yakran bat ka Iran nagaleng jong ka Iran ru ka ong bakam sim tre syu ban yakran bat ka Amerika namar baka Amerika kala dep penyap yunong yalam jong ka Iran ka ong ban yakun bat ka Amerika bat nagaleng jong ka Amerika ru ka ong bangin penkuit no ya ka Iran tang haki kendiat tayo henrei nagaling jong ka Iran pat ka ong ngin yakun hadu ba ka Amerika ka haban pendam ya ka Iran ngin siapik modus mana banjom. Ngin siya kendopat haki way pat ki updates. Stay tuned guys.